ba ngin pyllait paidbah noh ïa ka trailer jong ka film Mawlin. Te nga khot ïa i kongsan jong ngi, i Miss Stellarica Khongsni, i ba dei ruh i Samsel Mega Miss North East. Te nga khot ïa i halor san ban ai shi kyntien ar kyntien. Hadien kata nga kyrpad ïa kiba leh ïa kane ban plie noh ïa ka jingrwai, ban plie sngewbha ïa ka trailer jong ka film Mawlin. Khublei ïa phi baroh. Nga shu beit na phone namar ba me ïoh lum ban prepare bha. Te, once again, khublei ïa phi baroh. Nga dei Stellarica Khongsni, ba jop ïa ka Mega Miss North East 2026. Te haba nyngkong eh nga kwah ai shuwa khublei ïa la pynpaw ïa ngi hangne baroh. Nga ngeit skhem leh ban kyrpad ba everything happens for a reason and U Blei u la jied ïa ngi iwei pa iwei katba don hangne, ba ngin ïa don lang ha kane ka por. Te nga ai khublei ruh ïa Bah Indor ba phi la khot ïa nga hangne, ban wan sha kane ka trailer. Kumba phi ong mynne mar shu phone phi la, nga la, the story, short story nga kwah ban ong ka dei ba actually, ba phi phone ïa nga, nga ïohi ka number, te nga ong, "Ui, ui, ui." Nga ong, "Jump it, unknown number." Te nga check na Truecaller, nga ïohi ba Bah Indor shu jan. Te nga ong, "Balei Bah Indor ïa nga mo, like, such a big producer, director, why would he call me?" Te nga ong, "Okay," nga shu call, te nga call, te nga ong, te nga sngewbha shisha mo. It's such an honor for me to, it's a big thing for me, so thank you so much. Te nga kwah ai khublei ruh ïa phi baroh, the team and crew jong ka film Mawlin. Nga ngeit ba, like, ka film kam dei kaba suk. It takes a lot of hard work, dedication, and a lot of passion. And nga ïohi ïa kata, tang ha ka, mynta ka sngi nga ïohi ka efforts jong phi sha ka dei, kam dei kaba rit, it's a big thing. Te nga ngeit skhem ha kawei ka quote kaba nga share pyndonkam ha ka jingim jong nga ba ka dei ba, lada phi leh kaei kaei ha jingim jong phi, phi leh da ka, with a good intention, da ka jingthmu kaba bha, U Blei ruh un kyrkhu beit, u ïohi, un sa ai kaba long kaba bha. Te nga ngeit skhem ba ka film jong phi ruh kan long kaba seisoh. Te artat nga kwah ban shu ai mynsiem ïa ki khynnah samla mo, ba lada phi don kata ka sap, kata ka dream ban long actor, actress, ne anything else, it could be anything. Phin dei ban rang dien, phin dei ban wan shakhmat namar ba don tang kane kawei ka jingim, phin dei ban leh noh ei. Te khublei shibun eh ïa baroh, tang ita i kyntien. Ym don ei ei ban ai ïa phi, tang ki jingduwai bad ki jingkyrkhu ba kane ka film kan seisoh kein mo. Oh yes, one more thing ba ka Khasi film jong ngi, Khasi industry, film industry jong ngi long, nga sngewtynnat ban peit ba ka la kiew ha shaphrang. And nga ngeit ba ka dang sdang shuh ta ka por ba ngi ïohi ïa ki film Khasi jong ngi ba ki poi sha ka global level all around the world. And I hope and I pray ba kane ka film kan dei ka jingsdang jong kata. Te khublei shibun, congratulations, all the best, and nga kyrmen ba this film will be a huge and a massive success. Thank you. Te, nga khot beit shisyndon ïa i kongsan jong ngi hangne, kane ka dei ka sngi kaba kyrpang bad ka jingthmu jong kane ka sngi mynta ba ngi long ba ngin pyllait paidbah ïa kane ka trailer jong ka film Mawlin. Te nga khot ïa i producer jong ngi, i actor, ki actress, i ba dei ki nongshim bynta hangne, i trai DOP jong kane ka film, i Bah Elijah Thongni, i te sngewbha ban don ryngkat lem, khnang ba i kongsan